Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian ke jingmi ke jingkulmar nak daw ke jing persya jong hinong song ke golf link ki belawan bandawa pensange ya ke dorbar balakot pelong da ke office jong sim ke hima meliam da ke jing tmu ban shime ke rai pat ba halor ke jing thaw ya ke dorbar snong bathamai jong ki lai tli dong ki bahap apo ke dorbar snong golf link kata ka maupun ke lom sok kan phor bat ke dong pulo hill kabalalong ha community hall jong ke golf club henin ke si ke spotrik unailar arjar khat khandai nak liang uba Cornelius Rani rang ba dong ke maupun ringkat ke jing don lang chairman ke ad hoc committee uba kan wan suchen bat ki dekhot kini komiti hakaji keren baka Batisi TV hakajuk asngi hakapor janmiet jong ka spotrik unailar arajar khat khandai ula pensyai baka ni kamdei ka jingkwa tangjui katu kat ningot hendai ka degarai pat ba ka bakila syem hakador bar ka balalong hakakat artrik unok pra arajar khat pra ti ka baidei baka ni ka jingja ka bamenne ka sngi tinga skua ban batai khindiat ba kani ka kadei ka jingya linti ka bamdei ka batang mentah andai kanila nadu ka ki benai Desember ngila sedang ya kini ka jingat lenti jungi dia nengkong siap ya ngeskua on pensyah ni nomor ba kumurong ba dong jong kani ka senong dong maupun hadian ba ka jinga lumpat ba jong ki nong senong ban ya keren halor ka kya ka shon jong ki nong senong jong ki nong senong jongi de kala pelong yang aku murong badong mengan lum ya ki ban sengap ya kasur ke jong ki pai ba ki bosong basa akan ka dong ki jongi ban sengap dala dia lada kadai ka basisha ne kadai ka ba kebam sisa di halor kata hadian ke jingkot jongi ke jingalang hang ni po Christ Disciple School menau khat artrik uno opera Desember tingilai lumlang kumsi yang sistem borok sisnong sistau harengkat ke jingadon lang kilong kemie kilong kupa kisamla bat borok kinong song hadian bangilai peliu jengmut baje tai sani bha halor ke jinge jong kinong senong kalau pelong jong kinong senong bajangi kum kinong elam banyasim lang kowe karai ya ke jing don kam no ke jongi kum kinong senong ya ka dorbar senong lajong bat bandon no lajong rong ba senong na ka benta ban pensuk pensain ban penstat kar kom trekam na benta kinong senong ki jongi tiak boy dei bakani ngilap ha ya ka city ningkong nung siap hakani ka kumbang phai byang saka benta ka baningkong ti ha ka jingalang ka ba lalong hata khar artrik ki pai ba hi borok kawai hadin ba kila sim ya ka takarai ngabu ka jingkeli khmat jong ki pai ba halor ka jingkwa snong jong ki ningkong ai mo ti hadin ka jingkwa jong ki mo ngakeli ki hato kani ka dei sisan em ka jing thrang jong ki pai ba nomor lada umdei ke jing thrang juki pai ba omla ban le do brio tong marui ni arngut tadi halor kata nong rim ke pelong yang ikum kinong elam bangin khot iki pai ba bangin sengap ke sur juki pai ba te hadian bangila ngila keli ki pai ba hato ka dei sisan em kani bat phi philas ngomon sisan em kani ki pai ba baro kilai rai ki ong kalabiang ke poringi ngila don kamput kerki kani tadi halor kata nong rim te ki pai ba ya ketusi kila form ya kowe ka ad hoc committee kenang bakani ke komiti kan ya sakmat ban trekam ban trejam hakaban penulong ya kani ke jing thrang jing pai ba ti halor kani tingi ha hadin bangilayo ya ka ngilayo ya ka ad hoc komiti hakani kesengi ti pai ba kila pan kamti ya kani komiti bakan trekam bakan ya safrang na ka bentawan penulong jing thumu jing pai ba ta bagi de bakani ka benta ti na kaliang jong ka komiti ngilapha ka sithi ningkong hadian ba ngilaya song meeting berhakata ke meeting rengkat bagi pai ba hi kata kadai ke juk sini hi khat artrik hi te dia mengilayo ke rai te gilayo ke komiti ru hangta ki pai ba hi rai ki ong ban scam sendon ya kene ke jingrai pai ba ngide ban le dak signature campaign
Te ya kani ru ngila le. Bat ngila yo ya kata ka jing thrang jung ki pai ba sha kila ai kila peni sha kata ka jing teli jung ki pai ba da ka ba kila isoi lang hak signature campaign leng ba ka appeal ka ba ngila pen sha ki. Mo ti kani ko ka sithi ka don ne ka ba ngi pha ningkong sha ka snong. Mar bon ki kinten ki mi ki ong ba ngi ai lat ya ka snong re kani kam de ka jing ai lat ka snong. Kani ka ba ningkong kani ka de ka sithi ka ba ngi ngan 10 phiang ne kani ka long kum ne mo. Hau rong ba snong penthorm kra dorbar snong penthom kra golfling. Kapang kalong ke jingpan jing menjur bandon no la ka jong ke dorbar snong. Di ha ka bai de bakani ngila address kni rangba badon burom. Da kani ngi pentip sapi ba mangi ki nong song snong jong ki laidong kata maupun lum sukupor berpuluhil ngila rai ha ka jinglang pai ba berlong ha maupun Christ Disciple School compound ha ka khat atrik no pra arja khat ar ha ka por ndai bejim step. Bangindon no la ka jong ka dorbar snong balau jong rong ba snong ban pek ban khmi ya ka snong ka thau jong ki laidong. Ti ha ka bai dei ba kani ngi kum ki nong song snong maupun lum song for berpuluh hills ki bahap apo ka jing pek jing khmi jong ka dorbar snong golfling ngi pen pau ya ka jing don kam jongi yala ka jong ka dorbar nak banta ki laidong khanang ban wara ya ka jing suk ha ka kom senchar khadar ya ka snong ka thau jongi ka jing kwa jongi yala ka jong ka dorbar snong kalong bangin la ban ai ka jing sakri ka bakham ba ya ka snong ka thau bat kani ka dei ka jing thang jong pai ba nong song snong jong ki lai dong te ha kani ka banta te hadian ka jing ai jongi ya kani ka sithi sorong ba snong te ngi sem ba nakliang ka snong kam sim la sim khia ai te hadian ka jing pam sim khia ka snong kelayat naki por sikipor kelayat naki benai te kala pelong yangi ba ngin ai no sakawai ka reminder. Te ka jing ai jungi ka sithi omdei tang bangi ai sorong ba snong ka ning ban kong ngi khlam ai tang sorong ba snong hanai ka jing ai kopi jungi kalong ngil ai kopi ru shau sim shau pa im ka hima melem kumju ngi ai kopi ru ya UMLA kum no mi khmat ngi ai kopi ru shaki MD shau MDC jungi ka balong ka jing pentep bat ban ya pet ya khmi lam ya kinu barang kam hakinu bentah. Ti den bangin ada ai kopi susiem te nakaliang kasnong kam semlale ye. Te kala pelong yi bangin hapan ada ke reminder. Te dal air ke reminder. Te kala don ka isi ha bala khot ya ke isi bani song. Te dal song ha ka jelang isi jong ka snong. Te ke bami nang tai kalong ke bam la ban pediang bam la ban ya ngoi hap jengmut. Bat ki jing temu jeng ki nong song snong jungi te kani gila pelongi ba ngin thot no shok siem halor jong ki jing dan kam jungi khanang ba un sim khialam na kalyang pa iem namar ngila ai ki bon ki sti ki bangi ai bon ki kim sim la sim khia te halor kata kara benta te na kalyang siem ula khot yengi rengkat ya ka ad hoc committee bat ya ka dorbasnong hakaba kila represent nak liang romba asnong bat ki romba dong rengkat bak ad hoc committee hak ni ke jingalang ngila pensai yala ka ka nongrem ka bangi don kam ti hak tu si ipa iem ila sim ya ko ka rai da ka ba yong tongan aipor ya romba asnong ba hapok khat san singi tin kondok ya ka jingalang jongki laidong bat bapin wara pat ya ka proceeding report apa khat san singi syaka hima sepok ka dorbar sim te hadin nang ta ti nakaliang jong irong basnong imsim la kondok ya kata ka jinglang jong ki laidong penban ila kondok ban ya ka jinglang ka isi jong ki sandong te onda la kondok ya ka isi jong ka sandong kani kala penduk no ya ka jingkermen jongi nomor ba hakaba ka dei ban kondok ki laidong ila kondok ban ya ka sandong te kani ka khamora su ka bentah ka ba oni hap jengmut bat ka jing temu ka jongi ti halor kani ngila ai ka siti ban sipa iem ngila pensai ya ipa iem ba kamsim la long kumba kila le nomor ba ka hukum jong phi kalong ba phi bin khot ya ki laidong hanrei ila khot pan ban ya ki sandong ti halor kani nakaliang pa iem te ila ai ka siti sai rong basnong bin khot ya kata ka jinglang no hakoi sipat haka nengkong siap ya lai trik wa ka khat lai trik
kepada dewan pelong. Hadian ke jing lipan por jengki. Nak liang rong basnong lipan por ti la ai no ha la mut ban bu no ha arfo trik. Benai Julai. Te halo kata te nak liang juki jing rong basnong hadian bila lipan por. Ngam tip ke kada ko pelong i resign no. Te anda le resign mi te ya ke meeting kamla pelong su nak kada ba irong basnong ila resign. Te ngingim sembio jing tip halo kata ti nak liang jong kasnong lesi nak liang sekretari snong bat ki astan rong basnong lesi ki lipan tip ya kani hap usiem tingi sayo asku kisti ba halor ka jing resign no jong usiem te kiru ki lipan por te la pan khamti no kila ai por no e kata saka laiterik kila ai por laiterik bar kila pan khamti no e ka bor ban pet ya ka kam rong basnong ha astan rong basnong ti ondala bu no kata kasi ba de ndala ai ka sti ko yo astan rong basnong ba ide pelong no kalai terik te nak kalian juki kelelai pan por biang ta ka boy de ba kania te ki don de kwe dik pat ki hapok ni ki por ki pan por ki don ki jelang ki paper ki badon pok snong jungi ngimtip ki jelang ki bakumnu hande nak kalian jungi te ngim don jingtip i ruem te hadin nang ta Tina kaliang jungi ngipan ngipan ka ngili si paim ngi kran paim ba ngidon kam ya ka jelang jungi ya ka ba pi labu boros kata pila sibu por ngi kerpat pi paim ba pin sim khia ba ngi ka kam khanang ba ka jing thmu jungi pa ba kinong song kan long ka ba ya be irati ba nginyo ka jing sok jing san ti halor kata tina kaliang paim ila ai sakwe ka sti ngi rengkat ila ai kopi ngi ba rengkat ba ila ai ru sakasnong nget tiba kata kesti ila tho ba nakaliang ka hima kan penyat yang ni ke jelang ke barlong mentah kasengi ba kan ni ke jelang kan long be tik tang nak mentah jong ki laidong ti kan ni ke jelang ti ngiru ila khamil ti ba ngila kemen dik nomor ba ke bangi thrang bor kata kum kinong snong ti nginget bangi dang khamil ti ba mentah kasengi kan ni kasengi ke ba nginyo yoso jong ke jing trestom jong ke jing anti jungi lara kalong hakon kuno bentaru dan rega bersungsi pat ba kam sim la long kumta nomor hakar jinglang ke pemene si kelami bon ki konrom ki jing huri hura ki ba kum kinong song ngi sungsi sisa baka klempoi sa kathong kum bangi ngi kni lenti boy de bakata napa apo kini ki laidong don ki ba persyaru ba de halor kata ke jing persya ba don kum kita ki ba persyaru katu keningut kidan giba persyaru de halor kata kanong rim bai paiem isaong bangin kondok no tang ke jelang juki laidong kenang bangin yo nginyo kata ke jengi isai ba kanongut nak ki laidong bro laidong kanong giba kwa bat kanong giba kwa de halor kata kanong rim bai paiem lu ikondok ikini ka jelang juki laidong kenang ban yo ya kata ka jingsai ya ka jingsai ban i kedar ba kanongut ki kwa bat kanong giba kwa ban yo ka majority ya kata te ngimla ban patai ke kada pelong ki ban persya nomor kata te lesi kade kada simet juki ke bangi ngimla ban patai nomor kamen sim ki brio ke jimut jing perkhat juki ngimla ban patai handai habangi ngi babon balang hi bangi lai kersan barok ke buan ha dorbar ki kila kwa hi tengi kum kinong ilam hi ngi sudai ban sngap hi ka sor jong babon balang kum kinong ilam ban ong ban ha ka benta ban ong ba ka ad hoc committee ka le don bor kamlong kumta kamdei ban ong ba ka le don bor kani ka ad hoc committee le kelaya thik kat kum ki lentiyat ki bagade banyak la form ka committee ru de ki pat ba hi bal IT haki committee begin terekam bar kini committee ru rengkat dah kasurin pat ba hi ki le ka kam ki tre ka kam bar haba ka poi ka jinge hak lentiyat ki khot ki pat ba hi ban yalum yalang bang ki song hi ka committee ki ra hi ka committee ba kumnu ki lat lentingin le ya kata pinong te ka kalong ka pasulungo adu kata pinong ba kandon ka politics te ka politics te ngingi tip ka politics ka ditang ka por election mo harai kani te ka de ka jingtrang jingi pa ba long ban yo ya ka snong te ngin ong in bol kata ka politics pinong ba fin ong ba ngile politics kata te ka de ka bom don nong rim hai eru harai ka baki ong ladang ngile politics telesi mene ka si hi filai idala khmat jong kalong politics te kamlong politics na tebar kadai ru nakaliang jongki laidong bakile politics ne kadai na kiwe pat kidong ne